Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay ye phi baro kinigilong ki khubor bamda kasni. Siat yab ukpa la di namar baka khun jong u kam yathu ya u baka klem yo jingbin. Haswa baka nyatho. Layo jingtep ba utay ulong pa yo balatip kerteng kum ahan yu zun ubadan san pusaw snem karta ubasa. Hagezeri Turkey ula siat yab yala di hakapor bu udang ring live video ha Facebook. Namar ba usngusi baka khun jong u kam shem pentip ya u. Ulay thu ba amdan manu ba ken kor ya ukum ukpa ba ukthau jong u ula shem ya yeng jong u ba ukthau ula menjur himarwe ya ga jinget ho jong ka khun jong u. Shu ula ongru ba amdan manu ba ong ba ukpa jong ka tika kenthei udang im. Ba ulay thu ba udang ap khmi baka khun ba naka yeng ka sem jong u bakin ong pa wan no sheyeng. Ula ongru ba umkwa bagitu kibriu ki badan kti ha kaban penjenjari ka jingim jong u bakin wan ha ka sngitap jong u. Shwa ba unsiat yala di ula kentu kibriu ki bapet ya ka live video bakin penbud ya u bat bakin im ka jingim ka babha. Ipat ba ki bapet ya ka te ka video kila kentu ya u ba un siat yala di henrei syam la ngap yaki bat ula siat yap yala di.